Bakhuid and Dubai nagabinda reading land Nyngkong baru hapdeng jingshitam Dubai nagabinda Fernando Stephen Numri barake Sngi kaminda Sngi Dubai nagabinda Ronald Nyngkong Bandrilang Mawkhlam nagabinda Kajingkoi Benya Kajingkoi Jingkia Dubai nagabinda Manu Suresh Sharma but Luisa Bibiana Mawkhlam Suti Dubai nagabinda Spider Sangaria by Inkalak Romut. Dubai nagabinda Sister Jungi Hane Bart Kirake Yaka Sngi Buram Chunga Convent Chungi Saint Alfonso Dubai nagabinda Sister Rina Bart Sister Cordolin Barake Yaka Sngi Buram Jungi Mendaka Sngi. Number life country. Life country. Kohimen kopera tongin sngongu yau jisu nagabenda ka jingdon jengu hapadeng jengi kamdame hakenegi Ukrish Bakhuid tongin Dubai lemba ka jingya side lem jenga Alfonso Bakhuid ka record by Nyngkong na padeng kinde jengari India tonginang do bu ya ka jingtumu lemba ka jingya side lem jenga Alfonso Bakhuid ngi Dubai nagabenda ki bapangi bashitam baro lemba ka jingya side lem jenga Ngiduwairu nagabinda barake sister but ki kinna baro ki baron kerteng Alfonso kamda mege sister baro arngor jangi sister Rina but sister Cordolin but kumjuru ki sister batre but ngi hakaniga jaka ki babu yaka jingya da janga jingya side lem janga Alfonso Bakhuid ha kerteng opa baru kon baru mensiem Bakhuid Kajinga jango try jangi Jesus Christ but kajingi jango blay lem but kajinga silak jango men siem Bakhuid kindon rengka but pi barro kohimen ko para tongin sange shipor ban ko slai halor ki pop jangi barro aki jimpule ngidang yusno kumno ki pai di Israel kila bakala linti ha kaba kila mane yeki blay tau bonsin Kajing ngab jar jungo blay kapalong yangi banwad kilinti kibatimai kabam seiso bat kita ki jingle jangi kapin sausi pin ban yangi born sin ki pop ru ki wan rung hangi lemba kane ki jinglong jangi namar ngidon kamen siam bamla yaisha ke jing yaisha slem kalong kabaseiso nagabinta ki por baro namar bang imdon kanega men siem ben yaisha ngila poisha ki pop babon jait tongin karpadi jisu ben pin khuid yangi na bara jait ki pop na bara jait kin jimmane blay taw haga jingim jangi Jisu be it map yangi side kud yangi dagas namba kardor ka jame na baharo jait ki pop kaba pinvit yangi ha ka jing seizo ha ka jing men siam jangi nga phalam ha ublay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkhat da ki ti da ki kham da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrao e janga namar kata na karpadi ka Maria Bakhuid kabayaiza ka teisoti ya ki angel bakri koi bad ya pi ko himen ko para benduwai na gabinda janga ha utrai ublay jangi ublay padan bor baro nis ne yangi
Barandala map igi pop jangi. Unialam ingi shaga jingim bam jikut. Sngi buram janga Alfonso Bakhuid kari kuid ban Nyngkong jangari India na padengi kinde but kum juru iki sister jangi ki barake ka sngi buram ngi kindiu ya kanam ka buram jango blai ha ka ba ruai ka buram To nginia duwai nagabinda ki jingdo mo shime jangi ngiduwai ro nagabinda ki bapangi bashitam barra kramba lemba ka jingya side lem jangka Alfonso Bakhuid kinia bor ban shashitam nagabinda ka buram jisu ngiduwai ro nagabinda ki sister jangi sister Rina sister Cordolin ki barake ka sngi buram jangi minda ka sngi kumjuru ika sister batre hakani convent kabaki shim ya ka Alfonso Bakhuid kumnong da jangi ngiduwai ro nagabinda baro ka ri India bar lemba ka jingya side lem janga Alfonso Bakhuid bon ki brukin pediang ew jisu haganega Taïew idon ro ka inner healing retreat ngiduwai nagabinda kanega inner healing retreat shi tarik ar tarik lai tarik kotrai ko blame me ubala ai ha ka teisoti Alfonso Bakhuid ya ka jinga e ben pediang da ka jingkamen ya ka jingim bashashitam to ai ngi karpat ba da ka ba perto board ya ka jingaisha jangka ban ba ya ka dim pana ba man kasngi ngilla banai ya la ka ai la ka nagabinda ya ka ba te ya ka hima jamme hangne haparte but ban kamen renkat batka ha ki jingkamen ka bam jikut da utrai jangi Jesu Kristo kun jamme
uba imbat sensha rengkat bat me ha ke jingelong kawe jung min siem Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kajing puli na kitab Exodus. Hai kito kisngi, Moses sulapai bat walet hiar na uta ulum bat ki arteli ki mauling kniap jong kajutang hakikti jong u. Ki mauling kniap haki balatho baro arliang bat latho syakmat bat syadien jong ki. Bat kita ki mauling kniap kila long kakam jong ublei. Bat kajing tho aru kala long kajing tho jong ublei. Ya kabala prot dak halor kita ki mauling kniap. Haba u Joshua ula yo sngo ya kajing sawa bakipat ba kia kenhoi ula ong ha Moses kadon kajing sawa jong kathma ha kajaka dara henrei Moses ula ong omdei kajing sawa jong kajing kenhoi jing job ne kajing sawa jong kajing linyar kajing syaram henrei kadei kajing sawa jong kajing yarwai kabanga yo sngo utang syupoi hajan kata kajaka dara bat ula yo I ya ukhon masi bat ya kajing yashat kajing bitar Moses kelaki kumta ula brat ikita ki mauling kniap na kikti jong u bat ula lentau yaki hakjat uta ulum te ula shem nyat ya uta ukhon masi uba kila thau bat ula thang ya u da kading bat ula penluet ya u haban dani jai nangta ula ber ya u ha ka bat ula di yaka hakipat Israel. Teu Moses ula ong hau Aaron. Ayu kini kibriu kilale yapi, bapim wan lam kat kani kapop kabakraw halo jongki. U Aaron ula jubab, ay baka jing bitar ukan rat jonga, kan klang pitep yakini kibriu, bakila bray tang yaka jing sniu. Namar kila ong yanga, to thau hangi ya kiblay kiban let hakmat jongi naba ya Moses utu ubriu ubalawan yalam yangi nari Egypt ngem shu la jia ayu ya u kumta ngala ong yaki to kito kibadan ksyar kin launo yaka te kila ai yaka hanga bat ngalasan yaka hapo kading bat hangta sami uni ukhon masi hakasngi kababot Moses ula ong haupat ba. Pilale kapop kabakraw shibon te menta ngan let kiw siya utray, let si ngala man penlong kajing penbiang na kabenda ki pop jongpi. Kumta Moses ula let pai siya utray bar ula ong. Wow uni upat ba, ula let kapop kabakraw shibon Kila tao na kabantay ladi yakiblay da kaksyar. Henry menta lada mimon tumap ikipop jongki lada omla shu tu pendam no yanga ngakarpat emi na ka kitab jongmi kabamila tho penban utrai ula jubab yang Moses jarubalale pop persha yanga ya u kengan pendam no na ka kitab jonga Henry menta kelet yalam yakipat ba syaka jaka kabangalakran hapi hakmi u angel jonga unlet hakmat jongpi lakataru hakata kasngi bangan penshitam ngan sa penshitam yakapop jongki halor jongki kaktien jong trai Iso yaw Sam chispa andreu Nabar nyau spa Handai punyau Nyau spa Handai punyau Dua hari dekat kalau kesal, aku pulai.
Utrai undon reng ka bat pim. God but Peter. Ka jimpule na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews. God wrong how make a try. Ujir su layatu sa kawe pat ka parshi ha ki paid ba. Uong kahima baning kalong kum u simbo jongo simbai sinapa. Ya uba ubriyo ushim badu bet hala ka linka. Ulong ubaritam na baru kisimbai Henry enda ulasan ulong ujingtung ubahetam badu kelalong ukenja ding. Hadu bakisim kasuin kiawan bad tauskum haki tanat jongu. Ulayatu haki sakaway pat kaparshi kahima bening kalong kum utiyat ya uba kakenday kashim bad kabetep ya u badlay parha upureu. Hadu baunda siu barro. Ujis ula pindon kam daki parshi banetu yakine kiye barro haki paid ba. Bakhuid ka parshi shimla kren haki. Kane kalong ban pinurlong yakata kaba unongya tulupa ula ong. Ngan pindon kam daki parshi kaba nga kren haki. Ngan iatu haki yakiye ki barri. Nadu baseng ya ka perte. Ka gospel jong utrai Continue raw ya make a trace. ko himmen ko para bayid ha utrai Jesus Christ. Minda ka sngi ka balang ka reke ya ka sngi burom jong ka Alfonsa Bakhuid. But ka Alfonsa Bakhuid kalong rikuid ka kerpang nagabinda jongi kinong India. Namar kane kalong rikuid ba Nyngkong tang hapadengi kinde. Namar ngidon uwepat uba ba Nyngkong na padengi shinrang. But Gonzala Grazia. Henry Alfonsa Bakhuid kalong kaba mit mai na padengi kinde baro bakalong riniam. Kaya jim kerpang janga jingim janga bara shi jingim kala sha yagi jimpang hakamet janga. Nagataka daw kabalang ka shait kod bat ki briu ki shait kod yaka passion flower namar kalong ka sindiyu bala shashito badu jisu ba kalong ka sindiyu ba phubha ba itinat ba namar kalapidiyang lod yaka jing shashito but kaladon ka jing trang ban shania tilli tillan badu jisu ka jingim jangka baro ka way kalong ban im badu jisu bat kumjuru ban yazrim jisu haga jingim jangka but kala trang dik balong rikui kaladon hapo jangka kaneka jingkwa balong rikui na dudang kina haba ka kemi kala kalad hadin lai banai jangka jingim jangka tela shasumar da imeit nangda ya i mei deng jangka meizan jangka te kadba kalastang banhe kalabsiap hapo jangka kaneka jingkwa banga kwa balong rikui namar kadon kaneka jingkwa balong rikui kasuk yaka bankiar na kapop namar ka jingkwa balong rikui kapelong yaka habawan kano ka jimpan shoy ha ka jingim jangka bankiar na kapop ladang idondru hapo jangi kaneka jingkwa ban long rikui haba shapin shoy ngisuk ban light luid namar kaneka jingkwa ban imkoi kapinrem yaka jingsinyu saudong jangi nagataga daw ko himmen ko para ladangi paid haka jingim jongi rikuid baro kilastang yaka jingim rikuid nadu dang kina omde enda kila helasan ka jingkwa kadon bait barabo
Ngiru ngidon kam yakane ke jingkwa hapo jangi ban job halor ki pop. But kalau donru kata ke jingkwa ban shashitom. Ka syait ong kasngi kalam jingsha shitom kalong kasngi bala dunong palat. Kasngi kalam jingsha shitom kalong kasngi kabala dunong palat. Buna pedeng jongi ngi duwai ban light luit na ki jingshitom. Henry Alfonsa pat kala kain lada light luit na ka jingshitom kalong ka jingdunong palat ban roy ha ka jingae. Ngi barabor ngi duwai ru na ka bendakane. Henry Alfonsa kala duwai bandon ka jingsha shitom. Bandon ki jingshitom. Bad kala skun shisha ha kita ki jingshitom. Ngila bandon bon jait ki jingshitom. Henry kumno ngi pidiang ya ki jingshitom ha ka jingem jongi. Kala balong jimpang, kala balong jingshitom ka ba wan na ki bruyu, ke jing tarais niyo jong ki bruyu, ke jing le ben jong ki bruyu, ke jing duk, ke jing jar ka bang ya kendu. Ngila ban pinlong ya kine baro kum ka jingger ku ha ka jingem jongi. Nakata ka daw ka Alfonsa kalayo kerteng passion flower. Sindiyu ba shashitom. Kadba shashitom ka jimba bruyu bat ka jingit tenat jong kane ka sindiyu kanang pernai shishu. Kane kalong ka binta jong ka mensiyam jongi. Bat ngidon kam ban kindiyu buram ya ka jingim jongi naga binta kane ka jinglo. Bad kaladon bun jait ke jingshitom. Kala im tang laipu hinrius nem. Henry kalaipu hinrius nem kala biang ba ban pin kray ala day balong rikoy. Tandangi perkat balong rikoy ngi de ban im hadu prapo ne kindai post nem. Henry balong rikoy ngi don kam ya ka mensiyam ban yaisha. Kano ka jingshitam ha ka jingim jongi ngi habandon ka mensiyam ban yaisha. Ngidon na pedeng jongi bun gi bapang gi bashitom. Lese don bun na pedeng jongi besngap yanga na online ru pi ngap yang ada naga jingtia pang jompi Henry kin mau kane kade ke jingai lahat jongu jisu ia pi balong rikoi lese pi don jingtuk lese pi don jingai babon chai lese pi don jingsu hayinga sem jompi lese pi don ke jingsosi halor ki kon ki ti jompi lese pi don ke jingsosi baki kam ki jam jompi kam yad bait yad rundi Henry pilang ban pinkala ia kine baro sya kalat kalindi balong rikoi. But ujisu in kindi buram yapi. Ngiyos ngoro haka gospel mindakasng. U simbahay barit u kerlalong uding bahe. Badlami yakitenan. Ngilaban nong ka Alfonsa Bakhuid kalalong simbahay barit. Henry namar kane ka jinglong kalatrang barabor yaw jisu. Kalatrang barabor balong ke basyania hau jisu. Kalatrang barabor ban imkoin. Kalatrang barabor ban kindi buram yaw jisu. Bad habak lumlang ya baro kum kane ke jait jingtrang jangka kalapelong iya ka uding ubahe. Ubala ban seizo. Ubala ban don ki tenat bala ban yarap yakiwe. Minda bun na pedeng jongi ngikin mau ya ka ngi duai lemba jongka don daki hajar ngut ki beryu ki tur sya ka jingtap jongka Alfonsa ki dem ki duai lemba ka jingya sai lem jongka kai ka bapelok kalong ding barit kadbanang im don ki beri bakin mau kalong simbai barit lese ki beri ki lai bein ya ka haba ka pangka shitom don bun ki beryu kimpat sautu ya ka haba kadang syashitom don ki bas ngaulem ya ka Henry na utau sumbai barit minda kenam ke burom jangga kala priang tang hari India Henry baro ke perte ka kelalong ka rikui jangga Universal Church haka balang salonsar lese ngiru ngi im ngi syongsa haki nonggendong ngiru ngi long simbai barit don bun gi briba itu yangi Henry shisin
bangis tang ban im kat kum ga saindur jangu jisu yenda kot ka jingim jangi ngirungin kelalong ki ding kabayar ka jinget ka bangidon kadai ben pinsei so man ka por ka jingedu jisu kadai ben roi hapo jangi man ka kelip mat habadon ka jingtenju habadon ka jimpan shoy habadon ka jingyale babun chai ngide ben shim khabu lemba kini ka jimpan shoy ka jingtenju ban roi how men siem bakoi roi ha ka jinga e jango play but habaroi ki bryukin pay kumbun gisim kila wan ban shong ha ki tanat jong uding ubalahe kumbalong ka alfonsar bun ki bryu ki pan ya ka jingya sailem jonga bun gisim ki leit pan ya ka jingya sailem jonga bad haba ki duai ki bu jingdumo lemba ka jingya sailem kidang yomat jinga e ka jingkorku kane ka de ki jimmut ki bun gisim ki wan ban shong ha ki tanat jong utaudi haba ngilong ki baroi ha kane ka jinglong bun ki bryu kin yo mendoi yangi lemba ka jingim khatshebang ilait ngin stang ban pinbriang ya ka jingi do kris haba ki kina school ki leis ki school kin kalalong kum ki ding ba ai lat ya ki we ban yo jingtengen lemba ka jinglong ublai ha po jangi ki longgupa haba pi leis sharum shaneng pi long kum uding ubara kata ka jinga e ha ki we bun ki bryu kin snow tengen lemba jambi lemba ka jingran jambi lemba ka kana jambi lemba ka jinglong jambi lemba ka jingduai jambi lemba ka jinglong khoi jambi jisu kot uvering I vai pai veru banlong kum kini ki ding bawanra ya ka jingtengen ya ki we banwanra ya ka jingger ku ya ki we banwanra ya ka jingsluri ki we banwanra ya ka jingit ya ki we tangin duai ha kane ka yukrish bakuin nagabinda kane ka jinga e lemba ka jinga silem jang alfonsa bakuin ngiru ngin kelalong ki ding ki ba penyar ia ka himajang oblay lemba ka jinglong babhajangi jisu be it karko kardo yangi pensle yangi bangiru ngilaban pediang hun men siem man le ki jinge ha ka jingem jangi ba ai mame banlong giri koit kumbalong ka alfonsa bakuid enyaro ya utrai jisu Christ pangin plai ka jinge ka jangi ngange how play upa badon bor baro unong tao ka baning bad ka kindau but how Jesus Christ ukun ba marwe jango utrai jangi yau bala puna men sim bakoi yau bala kana ka Maria teisuti bala shale ben hapo upondius Pilatus la sanar pana yavu la yap la tep yavu la hiasha ki bayap haga sngi ka balai ula mi pad ne ki bayap ula kiu shabening ushang shakamon ublay upa badan bor baro nangda unwan pad ban bishari ki bayim bat ki bayap ngangeid ho men sim bakoi haka balang Catholic bakoi haka jingya silok ki ri koi haka jimmap iki pop haka jimmi pad ka do daga jingim bam chikut amen Lai spa nyo kundai. Lai spa nyo kundai.
To ya duai ko himen ko para baka jinkinia janga ba jumpi. Kalong kapapidiang hun ha ublay upa badon bor barom. To pidiang ko try ya kangu kadem barit jangi ya kabangi terwa hame ha ka jinkan mau ya ka shakri jame ka Alfonsa Bakhuid ha ka jingelang kawai badukun balaka marway jame but ai ba lemba ka jinkinia baklem tobria ngilla ban shirhem da ka jingit kabaskem but ka jinkuit ha kama jame da ukris utrai jangim. Utrai undon rengkad bat pim. To kentiu yala ki doinod. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Dashisha kalong ka basyong hok bat ka bade. Kadeti jangi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka. Banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid. Ko blay badon bor bat bam jikut. Namar ha ki rikuid. Kebela penkantang yalade hau Chris naga benda ka hima beneng kalong ka bade hok beniaro ya ka jingsuma suker ba perla jame da ka ba me kot biang ya ka jinglong briu sha ka jingkui tenrai janga bad me ver ya ka bad mad hangne haperte ya ki jingai ya ke ba enyo ha ka perte batimai bad kumda rengkat bad ka kinkhon jangi angel bad ki rikoid niaro ya me bad ngi pen bana kalem sangem. Himmen ko para duwai na do ka donod bangirung inyo ka taga jimpen sle banyo ka jing sautu kam kerpang ban yai rengkat badu jisu ban trang ya jisu ban pen kala bara ka jing shitam kum ka jing kerku ha ka jing imjongi dashisha melongo Bakhuid ko trai katame jong ka jing kuit barom Namar kata ngi karpadia me to penkuit penkantang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen siem jame kum ka umjer halo jangki bakin kalalang yangi kammet bakasnam jangotrai jangi o Jesu Christ hakapor baladino yevu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shitam ula shem ya upo bada kabaingo yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shem batobam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga yang ka bay naiti naga benda jumpi Haka ju keru kamenda lalaya bam ula shimya ka kuri. Bada kabaingo biang yame ula ayaka halage sinran u ong. To shim batu dina kane pi barro.
Namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut. Ya ka ben pen mi naga binda jumpi bad naga binda ki babun naga binda ka jimmap ya ki pop. Tole ya kane ban kan mau ya ngam. Kusnam bakardor jango Chris to sait kuit yangi. Sait kuit ya ki minstiam hadim pen kuit. Pen kuit pen kia ya ki bapang ki bashitam baro. Ya da yang inau bamen neki kalam. Ka jimmaya jong ka jinget. Namar kata ngi ke ba penmenda ya ga jingia bad ga jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da ai ngu ai dem namar melanyu yangi ke ba bit ben yang hakama jamme bad ben shakri yame da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ke ba yo binda hakamet bad ga snam okris ngillo ke bala penyat li kawe da umen si Bakhuid. Takan mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaperte pato penjana ya kaha ka jingir rengkat badu liyo uppa Bakhuid jangi vilbad ubishab jangi bad baru ki lingdo bad ki rinium takan mau lemru ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bela yotiya daka bakar man ya ga jimmi pat bad ya baru ki bela kalat no ha ka jingis ne jamme top deng ki shaga jingsha ka kama jamme to isne yangi baru ngi karpad yame Barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jango balai. U Joseph Bakhuid korem janga ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid ka Alfonso Bakhuid bat baru ki rikuid ki bala pensaba e me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo ben dalem ha jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon boram e me da u kun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kallo hame ublay upabadon bo hake jingelong kawe jungumen sim Bakhuid baroka burambat ka jingyaro junom la junom. Ko himmen ko parato ngin duwai na gabinda ki jing dumu shimet kat bangi duwai ke ne jing duwai ka bau ji sulahi khayengi i duwai na gabinda ki sister arngur jangi ki barake ga Sngi buram jangi sister Rina sister Cordolin bat ka convent jangiru bangi nang duwai babara mangingin yo roy haga jinga e jangu Chris ballongiri koi koppa jangim ba ha bening kalong ka Bakhuid ka kerteng jamme Kanwan ka hima jamme kalong ka mon jamme hakin daw kumba habening to ay ang iminda ka jimbam jangi ka bahala ka Sngi bato map ingi kringkhang jangi kumbangi rungi map ikabeles niyo yangi badwa telam yangi siya ka jimpan shoy kan ray tapalait ingi na ka basiniyo top light yangi ingi karpat ko try na ka jing siniyo baro ha ka jing spoon jamme to ay jing suk jing sign ha ka Sngi jangi Krambada ka jingarap ka jingis ne jamme ngilait bara bona ka pop banginyo jingedana ka jing jinjar barro kadbangidang ap ke melindi ya ka jingkarmen Bakhuid pat ka jingwan pa jung nom penim jangi u Jesus Christ Namar ka jumi kalong kaima ka jumi ka junom la junom. Kotrai Jesus Christ meyu bela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy Wat pe digi pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme bad haga jing spoon jamme tai haka yaga jingsuk bad ka jingyat le khawe kat kum ga mon jamme mame uba im bad uba sensha jinom la jinom
Amen. Kajing sugutrai kandan barabo rengkat bat pim. Lengkap Dap da kajing ido Christ tongin yang markelia. Hakumi ukun lambro jungo ble. Hakumi bakit na kapop jungo parte. Sukito kabala kotsha kajing kawai jungo kun lambro.
Utrai Jesu Karko Kardo Yangi Lembaga Jimpediang Yame Haga Communion Bakhuid Communion Bensia Haganiga Sngi Buram Janga Alfonsa Bakhuid Karko Kardo Yangi Ko Jesu Kamdame Ya Baharu Gini Ki Himben Ki Para Ki Bashimenda online Hagane Ka Mas Bakhuid Don't give up Pangi Bashitam Don't give a do Jingarmen Don't give us Hausi Palat Namarga Jing Shitam Babul Junkie Ay baki nang iyo, iya ka jing soto ka batimay. Lembaga Sngi buram siya Alfonsa Bakhuid. Banshay yaki yaki baro, nagabinda ka buram jame. Karko kardo yaki baro, pindangan yaki baro, pinslay yaki baro, pinkoy, pinkiamet, parmensiyam jagi. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Induway nagabindaga jimben jempura naga jimpen chitam shipor hakabashim benda yake kam jingisne hakanega sngi koppa uba habening to ai baga jinge bamela ai hangi haukun jameu Jesus Christ u himen jangi badba katli ding janga jingir spoon kan kalang haki dodu jangi dau mensiam Bakhuid kan kersiu biang hangi yaga jingkermen bala kerko Nagabinda ka jingwan janga himajame to ai baga jinga ejame kan penkala dur yangi shaki nonglur lengka bamju shongtai ban bet yagi simbai janga gospel to ai bagi tugi simbai kan penkala dur na shapo yaga jait benriu badiaga prate mariang barokawai haka jingkame lindi batikana yaga beneng batimai badka prate batimai Haba enda yaki bo jungu bammen la wengno kaburom jame kan ting shine junam to ai baga jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jinkermen ya ka jingang nud yaki tiar jingan show habane ai bakata ka ju ka jinga e kan pinsa priang yaka jinkermen par jingsuk jungu nang sius pa jungi satala ka parte shame ko blay jungi bala kerku junam kallong kaburam Barka jingya ro junam amen kopa jangim mening kalonga bakui kapteng jame kanwan ka hima jame kalonga mon jame ha kindau kumbaha bane toy ngi minda ka jimbam jangi ka bahala gasngi batamap ngi kirengkhang jangi kumbangi rungi map ka belis new yangi badwa telam yangi shaga jimpen shoy and right up light ngi na ka basiniu Kublai ko Maria kabadam taga jingai e utrai dan bet pa lekar kuye pa nap te kende balakar kuye usoppo jumpa jisu ko Maria bakui ko mi jung oblai tuai na kapinda jangi kinompo minda bla kapor ka jingiap jangi amen kaburom au pa bla kun badamen sim bakui kumba kalalang ka Nyngkong kum juminda barabo junom la junom amen tongin ya tuai To ai baga jingyo pediang Bakhuid yakamet baga snam jungukun balaka marway jame kotrai kan pen khalai ningi banba yala ka dimpana baman kasni katkum ka nuksa jangka Alfonsa Bakhuid kanamba nginla banang san ha ka jingyasrim ya ukun jame bad ha kawe kasni nginla ban kemen ban kemi yame junom happening dau Chris utrai jangim Amen. Utrai undon rengka batpim blay badan bol badan karkoyapi uppa badukon badumen sim Bakhuid Amen. yalisuk ban pen bana ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jampim Nisngu yaugle. Bar lai spark katsa. Lai spark katsa.
sim foi. Amen. Em herói o traje surpresa.